U Myntri Kor Bar Ri u Amit Shah, uba khmih ruh ïa ka tnat DoNER, ha ka sngi Thohdieng u la plie ïa ka plenary session kaba 71 jong ka North Eastern Council, NEC, kaba la long ha State Convention Centre, ïa kaba la wan ban ïashim bynta lang da ki Lat bad ki Myntri Rangbah na ki jylla bapher jong ka thaiñ shatei lam mihngi. Haba ai jingkren ha ka jingïalang jong ka NEC, u Amit Shah u la ong ba ka thaiñ shatei lam mihngi kaba ju ïakhun bad ki jingeh kiba ïadei bad ka jinglong tynrai, ka ktien ka thylliej, u pud u sam bad ki kynhun pyntriem, ka la ïoh mad ïa ka jingsdang jong ka por kaba thymmai jong ka shongsuk shongsaiñ ha kine ki 10 snem. Bad haba ïanujor bad kine ki 10 snem na ka bynta kane ka thaiñ shatei lam mihngi bad ki 75 snem hadien ba ka ri ka la ïoh ïa ka jinglaitluid, kane ki 10 snem ka long shisha ka por kaba kordor ïa kane ka thaiñ. U la ong ba ha ki por jong u Atal Bihari Vajpayee, da kaba phai khmat kyrpang la thaw la ka jong ka tnat na ka bynta ka thaiñ shatei lam mihngi, bad mynta hapoh ka jingïalam u Myntri Rangbah Duh ka ri u Narendra Modi, la pyntreikam ïa lai tylli ki mantra kaba kynthup ïa ka Act East, ka Act Fast bad Act First. U Myntri Kor Bar Ri u la ong ba ha ki 50 snem jong ka jingseng ïa ka North Eastern Council, ka la kyntiew ki kam kiba ïadei bad ki kam pynroi ha ka thaiñ, da kaba plie ka rynsan kaba ïadei bad ki mat treikam sha baroh ki jylla, bad pynsuk ruh ïa ki lad ban pynbeit ïa ki jingeh jong ki. U la ong ba ha ki katto katne snem ba la leit, ka sorkar u Narendra Modi ka la ïoh ïa ka jingjop kaba khraw ban pynbeit ïa ka jingeh ba ïadei bad ka shongsuk shongsaiñ, ki kam pyntriem bad ki kam ba ïadei bad u pud u sam ha kane ka thaiñ. Nalor kane, ka la trei ruh ban kyntiew ka jingpyndonkam ïa ki kor ki bor kiba katkum ka juk kaba mynta ha ka jingpynïaid kam, da kaba pyndonkam ïa ka North Eastern Space Application Centre, NESAC. U la ong ba ka ktien ka thylliej, ka dei riti, ka bam, ka riam bad ka beit, bad ka jingitynnad ka mariang ha ka thaiñ shatei lam mihngi kan kyntiew ïa kane ka thaiñ kaba ïadei bad ki kam jngohkai pyrthei. U Amit Shah u la kyntu ruh ïa baroh ki jylla ba kin teh lakam ïa ka jingïapher hapdeng ka khajna kaba lum bad ka jingpynlut pisa. Bad u la ong ba ka Manipur, ka Assam, ka Nagaland bad Tripura ki la shim ïa ki sienjam kiba bha na ka bynta kane. Bad u la ong ba yn hap ban shim ïa ki sienjam ban pyllait ïa ka thaiñ shatei lam mihngi na u drugs bad ka jingshlei um, bad ban pynkhlaiñ ruh ïa ka jingpeit ïa ki kam kiba ïadei bad ka um da kaba pyndonkam ïa ka NESAC. U Myntri u la ong ba naduh ka snem 2004 haduh 2014, ki la don 11,121 tylli ki jingïaumsnam kiba la jia ha ka thaiñ shatei lam mihngi, bad kane ka la hiar da 73 na ka shispah sha ka 3,114 naduh ka snem 2014 haduh 2023. Ka jingïap ki dkhot kynhun pahara ka la hiar da 71 na ka shispah, na ka 458 sha ka 132 ngut. Katba ka jingïap jong ki riew paidbah ka la hiar da 86 na ka shispah. U la ong ba ki jingjia kiba ïadei bad ki jingkieng atiar ki la hiar namar ha kine ki 5 snem kiba la leit, palat 8,900 ki dkhot jong ki kynhun kieng atiar ki la wan pyndem wait bad ki la rung biang ha ki imlang sahlang, bad kane ka la ai ka khubor sha baroh kawei ka ri. U Amit Shah u la ong ban lait noh na katto katne ki bynta ka Assam bad Manipur, 75 na ka shispah ki jaka kiba hap hapoh ka Armed Forces Special Powers Act, AFSPA, ha ka snem 2018, ki dei kiba la shah weng noh na ka jingtreikam kane ka aiñ. Bad nalor kane u la kren ruh ha kaba ïadei bad ka jingbhah ka sorkar pdeng 4,800 klur tyngka na ka bynta ka snem 2022, 2023, haduh ka snem 2025, 2026, na ka bynta ka thaiñ shatei lam mihngi bad kiwei kiwei ki mat. Sir, I'll do something.